Kumno baro piliang sobha yang ipi sekali program bankan. Minta kani ka lockdown ka janata lockdown kala awan ka jingkut kiong hadin ka tukani sngi kin sanang rai biang haunu teo banwan kin sarai bat ki kin saya keren kin hapreng nuki bat ki minister baper jongka di India berkoi lada kidang don kam yang menhaban beteng ya kani ka jingkang jongka curfew jongka lockdown barawai ka di barang kani ka jala jungiro kat kumba ka pahmenta ka i kumba nginang haban beteng watla buon nangingim sutana ban yos ngawe kata bakadaw kadai ba kumakimi man kasingi kikes ke batamai jong kani ka coronavirus kani ka klam corona kalang kiyo kampat poira ka to ko por ha kabakan ne ben ki man kasingi dang mi kes tamai bakadon ka jingmas ka bakraw lada kayo lat banpur habun ngut kibreu kani ka India jungi namar ba komba pitep India ka bun ba kibreu but hakajing bun breu kadan bun hakajing ma te nakata kaliang happy la se ban lang yesha but bun nangi bun na pi ki ba ini program pension nang semjing e bun ba kata te kade ka ba sungsi ba but ka ba sai kadar nilai i kajing sitom jung bun ba ki breu kumangan su ai nuk sai pi gilan ki parlok junga ki thu nga apa berang sang ningkong kani ka lockdown don ki bahayin juki ki bahap ya ka kejal na shalong shamo korwal ki sedang kumba saw beje men sabat ki poi kan lai beje men met ki ya ka kejal nama don kali banyin yalam ki sesnong bat kadaw bakili pai sesnong pada kadai ba kin le yushne dan kam dan jam la khang lot ki but mentaka sing kani ka episode nga kwa ban kan kindiat pang kata kumnu kani ka khang ka lockdown kani ka curfew kumnu kani ka khang mdei tangi ka jimpang tamai ya ka roi kapar ya ka kamai ka ji nilai i ba ha India mentaka don ka jingma ba bau pradhan menteri rula ha perkhat ba belum bagi minister jungu ba laraki nang beteng kan sepoi kapor hakabak ekonomi kan collapse kidan brio ki tieng kata ki kraw perkhat economist ki brio ki ba plan ya ke ekonomi jong ke India ki tieng bhai kata ki ong ba larangi khang kumba khang menta ya ki industry ki factory jongi baro ki ba per ke ekonomi jongi kalaban khalam kumnungin pinmi pisa bat ladangi mla pinmi pisa kumnungin basa yakini kiba buhun ngut kiba don kam mi kajing arab tong sorka namar ban phikang phiap lu ban ai pat phemla ba chukhang khlam arab ki bre te kadon kajing dei dene phang apreng kajing tre kajing pinmi kajing bam jing roi kajing pa kadon kita ki kayat pelun te larangi perkhat bahai kata tani hap senai ya ki nong tre sarkar kam tami ki nong sansar namar bakam de ke bakai ki hap ban perkhat ngai ba ya kani ka problem teman nak ini ki problem let's say ngila ban pethamai al de let's say ngila ban pen bahai al de tang man su ai nuksa taka jingkhang jung ini ki kor taka jingkhang jung ini factory basi ai kami gibreo hakui kaliang pada kamariang kelayo por ban ring mensim yang kadang kui ka WhatsApp message pada mapai nga hakaba kipin i kumno ka lukha kala pen imbyang elde kala pen thamai byang elde hakini ki singi tangki singi ki bagi breu kim tre kim kata haba ki kor karkhana kila sange sipor
kaluka kala pen imbeng el dia kaluka ka bala julor ka bala jaing ka bala jabo ka bala long bi menta kala pen imbeng el dia but ni kermen ba kiwi wa jungi kila ban pen imbeng el dia nangi ai pore ki taka bakhang ki athus khana taka bakhang ki factory kamay mariang kayo por ban ring mensim ngi de ka corona ngi de ka klam yaka baru ka tungi la kasi la bat nang ne ban ngi knyon igini ki ka sadem nyong ka ban ngi nyon ni gi doktor dong ka bar ka kamyo por ban ring mensim ro ba ka su play ka snam ka su yo pang mental la da ubreu don lada ki kor kim don lada ki atus kana kim yo permi tedam kagla yo por ban breed ban ring sim kata kari ko we ka pengila ban pai ka babha ka bami la kani ka jingkang ki brio lada ki duk na ki rusparo ki don kam banyo i ya ka singi ya ka beneng bat ki don kam ban i ya ka beneng ba ko ya ka singi ka ba phu ni di kibiro ngim la ban chu em bet tang po yeng kibun nang ngim menta namang ila sa set yeng nakadaw jong ni ka klam ngila long mabie ni sngo pisa ka mensim ni ya chinek serum ni shuwa sekran la ni kwa banyo kinu kijing di kijing bam ki pen kelet yakini kijing pisa mensim jong ni tamba akajo ka por kini kijingja ngimla ban super khat sniu ban man kapor kan haga super khat jonga ni hapru ban pet ya ke bat ki ki nuksa ki bangila ban sementa ki bangi ngila ban ra sakman nama ki bon ba ki babha ki bami menta ban ai nuksa lada pipet menta ka sansan ki sarkar parwe ka partai ki yo pisa ki don be ka pisa ha Amerika ki say di po $1 trillion di po klur jung ki klur $1 trillion ngam la mudur ka pisa kum kata la se India ru ngem pat la mudur kesan nama ka dong kan gajing pangklam ki pen mi na kan pisa baru sekatu por ki ber ki dawa ki ong ngidon kam ya ka ko ka kya biang ka sarkar ka banyarap ka ban kersan yangi ka haban sumar yaki nong song snong ki ong bet MP ngim dam pisa tama menta kila se kata $3 trillion hain dia ro kumjo kensan menta lami kita ki order mana jerong sepo kita ki order ba ong ba kata-kata folklore di man pelat ha kita kisngi baru sekatu ki don ki beriu ki badawa ya ki hok jungki kinong hikai kinong bela hanem dam sangap ki minister jungi ki mong yang ki MLA le na ekran mendon ba kersan ki mendon ba lej ban ra ya kini ki kubor jungki sayeng tawan mendon ba ya sa na beta jungki hanem menta nama kawan kan ka klam kesan kisailot ka pisa kilipan bina Delhi ru kong toh ka bemirakam ngina kini baru ki pen iba kadon sisa ka pisa kadon sisa ki chingeram ki ni de banyo kadika hok jungi kum ki citizen banyo ikani lem kumta kandon jingmut yu ban long citizen jong kari India ki kita ki jing bah bakari India ka ai hangi ni de ban i yo khao ni de ban i uso ni khamwan ban long ban dekhot hakani ka jela bar hakani ka riru tang na marba su jaring khal bakhang ne ni don laki hop bat ni don ru ho haju ko por ki kamram ngimla ba chumudur ba baro ki de ban chuan ba khti jungi ki dei markeliang ladanga nga ai shaka jala junga nga ai shaka ri junga
ngasakri na bata jungka karu kadai banai eu so upaya nga kumunong sosno ni haba perkat bahaya kata ngimla su menta ban compromise ngimla su ban ong ba mdon pisah ya ka kot kakya naru menta ngila tib bakadon ka pisah banyak basna ya ki building thamai banyak ba ai kontrak kontraktor ki badi jong ka NPP jong ka Kongres jong ka BJP jong ka UDP ru lada ki ai ya ka to ko pisah sau pai ba ka badi benet sakitu kontraktor kan don baik ka pisah kan don baik ka kot ka kya ba ba lada ki sei ya ka pisah na ka pla jong ki parlok jong ki bagi penpai ki ai biang su pai ba kan don baik ka pisah kan mi ka kot ka kya ka ba ba ki breu jungi ken long ki banang basta ka education jungi kan long high level mdei tang banang man puli ban spell mdei kata but mentang ni last hope ngimla ban compromise wajusha yanuino ban batai api bakin ong ba ngim dan pisah ladaki ong ba dan pisah ong ba tabali pisna ketika building banyo poklor ba officer ba minister beli pisna ketika building besis ba klor beli pisna gini surok ki balong kata klor bat ki bamne ai shwai ka koi kya ai shwai ka puli puthi ai shwai ka marba mardi hadin katangin sekren ye kiwe lese kari kani ka daw ka basi belong ba hoping stone lingdo ba in kren danda ting ba isi kren ni si ong ba mdon kam ban wan sulong le dukulai lani ya lese kajing mo jung i ka pai sakata ba ilai hi le kama jong ba baru ki bade ban yarap upai ba ki sa pen kaman ban yarap ya katu kan ngot ki breu ngimla so ban compromise perlo ki don ki bade ki hok jungi banyo ka koi ka kya ka bam ka di puli puthi kini kimdei ki bengila ban ya negotiate bengila ban ong ba sa ai hadin ni don kamenta namar ba kini ki basic human rights ada tip ki human rights ki dei pila bale wan na internet thoang to basic human rights ki mod yu kita ki hok ki bangi ngimla bando manu bal wana kanu yang lo beruspa na badok dei hok bando ya kita ki basic human rights